Hak jing la ka Euro Cup Under 17 quarter final hapreng ka Italy Persia ka England. Haba phai shak na jing la kai paro artli ki ken hun kia khai da marshi goal haka kela step bat kum juro hadu bokor khandai per minute bat san minute ka additional time. Badai hak penalti shootout ki kena elekai badangki jong ka Italy kela khore ka nam job haka ni ka jing elekai hadin bagilala bat pelim ya ka England da san la sau. Hagawai pat kecing lekai quarter final hapreng ka Portugal Persia ka Poland. Hagan kecing lekai ka Portugal Under 17 kala khori ka nam job hadin bagalala bat pelim ka Poland da ar la kawai. Bari ka gol pen job jong ka Portugal yo pen Thep haga minit ka basan pekundai leng ba umora. Baleng ba ka kecing job ka Portugal kala yo pen Rung ka semi final. Haga jing lekai Libertadores hapreng ka Kenhun Marcelo Fluminense Persia ka Valencia 5. Agan kecing lekai ka Fluminense kalaman ikan nam job hadin bagalala abat pelim ka Valencia 5 dan Laila R. Pada hagan kecing lekai Marcelo leyo ben Thep shigol naga benta ka Fluminense. Kata hak menit ka basan peu R. Baleng bagan kecing job ka Fluminense kala yo ben Rung ka quarter final jong ka Libertadores menta ka Samoy. Hagajing lekai Chinese Super League hapreng ka Kenhun Oscar ka Shanghai Port Persia ka Mighty Lion. Haba phai shakane ka jing lekai ka Kenhun jong Oscar ka Shanghai Port kala khore ka nam job hadin bagalala ban pelim ya ka Changzhou Mighty Lion da sau la kawai. Badha ka jing lekai urang lekai ba Kansai jong ka Shanghai Port Oscar leyo ban Thep Hattrick. Kata leyo ban Thep ha ka minit ka ba khat sau san peway para shwa ban kut ka jing lekai kata ha ka minit ka ba khandai peu plus R.